Welcome to Burmi Manar channel. Please share, like and subscribe. Kata ka shongkai ruh la thait leh. Marwei marwei shi shong. Ngin shang noh tai na shiphang. Ui, ui. Ka chik. Beh masi mat kane. Ngan leit skui skui na jan. Nadien ngan leit skui skui. Ui. Oh, leh la pyrkhat kynthei leh nga la subang bha leh namar u shini la shong marwei. Nga la pyrkhat de kynthei nga long ah hangne te nga la ïoh oi ling bha ka kynthei ba beh masi dei man shynrang leh eh chas. Balei leh mi tu shynrang ruh. Duh shano leh shynrang pyrthei mynta leh shynrang kynthei ruh la long kumjuh te leh ka rim. Me me ba mi i kynthei mat mo. Oh, bro sngi la shong marwei te leh nga la kynjah te ko i kynthei mynta ka sngi. Balei mem don lok man rah re ka lok ban shong lang. Em, shano phi ka lok, don ka lok la. Khat shawei leh. Te wat da kawei ka ngi. Te wat nga na pyrkhat dei kynthei phi dei man shynrang leh. Balei mem ithuh tang i kjat ruh ba kjat shynrang leh. Ngam kynmaw peit leh na kjat nga peit beit direct na ka met leh. Te me leh ïu me ne leh kum nongkñia leh. Shongkai. Me shongkai leh ïu marwei marwei leh nga talasi leh leh me kñia leh imat leh. Leh shongkai nga wit. Em leh wit re leh balei me tap kumtu i dur leh. Kalau me wit balei me wan hala apa. Em ngam wit re leh nga shu wan peit i dur. Peit i dur. Me imat me dei sparat batu mata mnep leh imat mo. Balei me nang ban kit da ka ïit ban peit i ka dur dei ïa. Eh ka dur jong nga phi Hrithik Roshan leh. Shano leh. To phai shane mong ne, phai shane ka dur leh. I kum ka dur mata mnep leh kane leh bong. Spara artemi da. Oh, spara artemi mata mnep. Oh, leh ngin ïa khublei noh leh. Mata mnep u dei u paralok jong nga te leh mata mnep. Nai khublei slem mar ngam don sñiuh kti re phi ba bun sñiuh kti de sa bit lang. To biang kane ngin ïa khublei lang tu. Te ngin ïa shongkai shuwa don ai kwai sa shi kyntien. Ka briew ka mih leh ka pan kwai ka nong ta. Em to sa shi kyntien leh. Uh, phi dei para mata mnep te leh nga ruh. Kwai sa shi kyntien. Te phi mih na ei phi naduh mynne mynsngi. Ah, ma shongkai. Phi shongkai marwei. Nga ruh marwei marwei nga la kynjah leh baroh sngi. Nga shu leh marwei marwei kumne. Em ni peit hangne. Nga siew nga ïohi te chik. Nga siew khnang kin wan shi jan ne. Nga ruh nga ap ïa ka chik tang ba ngam siew kum ma phi. Nga shong ba jar jar. Em nga te nga siew ka ni lehse ka leit na thin na poh leh kam ïohsngew. To khoh khoh to kwai. Khoh shuwa na kwai jong phi mo. Te phi. Phi sah hei phi. Nga sah sha te sha Jurunambrak phi. Jurunambrak. Ka shnong aïu ïa mynta. Ka shnong kan ka kyrteng ka Jurunambrak. Ka don mynta. Oi, ka don se. Te phi pat sah sha ei. Nga sha ta sha. Oh, Thaiñ West. Nga da peit ïa phi ngam ithuh ba phi shnong ithuh ba phi mih na Karbangla. Ïa phi leh ngam ïa leh leh ïa phi ba phi dei na poh West. Ni ïa phi i kumba na poh, oh, Changkuri leh. Phi tip ka shnong Changkuri. Ka dur ïa phi leh ka tu ka shlang ïa phi leh ka long kum shnong Changkuri leh. Em, ka phi ka shlang jong nga. Phi ka kum ïohi te tu shlang la dei leh. Tu shlang jong phi leh te. Kam bu nda peit kam i long peit shuh leh. Balei leh. Tang ka sñiuh ruh ym don shuh leh. Te nga ngam ïohi de leh nga hun beit kein nga ma nga kein ba ïohi phi leh dei ban lehraiñ leh phi shisha leh ka tu ka shlang jong phi leh. Tes leh ngan ai shi thap leh ïa phi leh. Ah, tu shlang jong phi leh leh. Shisha ni kam kai blat leh. Ai lang du ku pati se leh. Phi ong na ei ka shnong mynne? Na, tai na Thaiñ West. Na Thaiñ West. Na Thaiñ West. Tang ba phim tip ïa ka shnong. Ka dei ka kyrteng kaei. Nga la nga tip ruh. Em nga. Em dei ban leh kumno kumno tang ba nga shu kylli ka sa. Nga shu kylli kan. Mrong sa ban kylli. Balei shu peit ïa briew. Ïathuh sha ki te. Nga Jurunambrak kan nga la ong naduh mynne. Ka kyntoit Thangkhu. Changku. Nga kan peit dikhiu. Dikhiu. Oh, la ka mut. Imat phi mynshuwa ruh phi don shuh hi le ngi ïa. Em phi em dei re. Dei phi. Em dei re. Balei? Shano phi phi na kar Bangla. Nga na tai ïa. Em ka jan Bangladesh de kata ruh. Em nga na tai na West de. Dem ïa phi ba sngewbang bang ba ai lang biri sa wei. Phi dih biri. Nga dih hi. Em phi shuh de. Phi sa dih biri, ngi shuh de poi wan tai shane ïoh duma re, ngi dih biri duma biri de. Phi shuh kar Bangla shuh. Ngi shane de tang ka biri beit de. Te phi mut leit shaei mynta, phi wan tai na. Wan peit ka chik de, ka chik ka. Chik aïu kum kata. Ka chik, ka chik. Ka chik aïu kum ïa phi kata ka chik. Ka chik ngi shane ngi ong ka chik. Phi shatei pat phi ong kaei ka samla. Oh. Ngi shane ngi ong ka chik. Ta balei pat phi ong ka chik ïa ka briew ruh phi ong ka chik. Em ka chik ktien jong ngi ngi ong ka chik ïa ka briew ka. Ktien Bangla kata. Ktien Bangla ngi ong ka chik. Te phi trei aïu pat te? Ma nga. Hoi. Nga shu trei shu ïaid. Sharum shaneng, sharum shaneng, sharum shaneng. Nga dang peit nga ïa phi phim ju trei phim ju ktah phi. Thong ka trei jot ne. Kumno kata ka chik ka chik ka trei kata ka chik. Em. Ka chik kaba bieit ne le kaba ana ne mynta ne. Pyrthei mynta kim peit phi ki briew ba phong sut phong but. Ki peit beit kum peit kum kane te dang long kum kane peit kum kane te peit u la jot lut te phi phin i kynduh chik shaei ta ka chik ka trei phi. Kum kine ki patlun mynta ki ïa beh bha kine ki chik. Lada ngi phong kum kine, lada ngi phong kum kine ki leh kumne beit. Ki dei ïa ngi ba phong kum kine ki leh kumne. Ki chik ki leh kumne beit ki leh. Ki leh kumtu. Te ngi pat ong, ngi shynrang pat ngi leh kumne. Kumno phi phi ong dang wat chik re nga da peit nga phi la tynmen. Phi la don khun kan ngut. Kata ka tynmen, kata ka don khun, wat ïa kren sha ïa kata. Ïa kren beit ïa ka met ka phad, kaba dang biang, ka dang hai hai de. Phi leh kumba tang ne phi shong beit ha juh, to shu leh ïeng ïa ni shu ïa shu khana ïa kumtu phi shu ïeng beit naduh mynne leh. Phim shu khrai leh to jingshong jong phi mat la don din, din maw leh to jingshong leh phi da ïeng. Em, kam lei lei. Nga la sop da ka nar kum ka kjat kulai lei. Na ka jingshong phi sop, phi sop nar. Oh. Phi khang da ka tala. Em, tu long kum da kjat kulai lei. Lei. Pat ïohi re da kulai ba sop nar ne na kjat. Nga ïohi tang na kjat ka na ka jingshong pat ïohi re. Phi nong Bangla stai dem pat ïohi re. Ngi stai stai Bangla se. Ngi sop nar phi na jingshong. Tang ban thang biri phim nang ne imat. Ngam nang ngan poi sine ka shnong. Sen jan kumne ne. I thurnut thurnet ka chik me ong ap chik mano ba trei me ap chik kum kane ka jait jingriam jingbeit ne. Kum ma ngi mong peit ne. Yo yo honi singer me kum ba jingrwai tu dkhar. Trei me ki shu trei kai me tang ki sngi sngi me. Te me ïa kata kam pher leh, ngi leit kai noh shatai shaphang. Ïa leit kai. Ïa leit ka chik mo. Ïoh ta ka chik ïa nga da leit nga. Balei ym ïoh me. Hai. Ei. Peit shane. Ka chik me ïoh beit kumba me phong beit kum ma nga me kumne. Peit me ma nga. To ai lang patlun jong phi ka ngin phong lang ma nga. Don. Nga don kein. Hai. To. To ai. Ngin leit sha ïing. Oh, oh, hai. Ka don hai ka ïing jong phi. Ka don hangne jan, eh? Hangne jan. Oh, ale. Tam ne ki mo Bangladesh. Em. Ka shnong jong nga. Oh, ka shnong tang ba ka ïing. Pat nga wan kai shane de, ba wan ïakynduh ka chik. Kumta mo. Te nga sa wai kan shane. Kata ka dei ka ïing jong ka chik mo. Ka ïing jong ka chik, ym don, ym don shuh leh. Ym don shuh. Ka kmie kpa ki la leit sha Guwahati. Ym don shuh. La leit sha Guwahati. Oi, sana. Kumno? Don kawei ne don arngut ne. Oh, ka don kawei paralok jong ka. Don. Hoi. Ka don ha ïing ta. Ka don se. Te leh kumno pat. Te ngin tang ba ym long leh ban leit mynta. Ym long pat ngin leit pat lano pat. Nga la kyrkieh ki leh. Em phi, ym dei leh ban kyrkieh, than kumta leh. Mynta mynta te shano long. Balei ym long. Long. Ngin peit shuwa kein, jai jai kein. Te phin ban ai ka patun jong nga ïa phi ba lyngkot. Em ngan shu law kumne peit ka patoi ka don te. Phi ba lyngkot kumne le phi phong sopti jong nga la long kumba wah prek te le. Te phi hap thied da kawei ka sopti le. Sis le. Lada phi phong ni ki jaiñ jong nga. Leit peit sha ta ka chik. Sap sa le kam treh shuh ka chik ïa phi namar ba phi phong phi long kumtu ka jaket ba wah prek le. Ngan treh hi ma nga ta kam treh ma ka ruh hai le. Ini ya kedup ka ai le si ba. Kumno ka khlieh jong phi ba sngewbha ne le. Ba kane ka khlieh jong nga le. Wei. Kane ka sngewbha le nga phah khap na te na po Bangladesh te le nga. Kane jong phi le le si si le ka taklu. Ka taklu. Ka jong nga le ka biang ka khlieh jong phi bad ka dur. Phi le taklu palat le phi. To to mlei lei le. Pre taklu le mo mlei lei. Mynta ïa ngi thap ka ïa khlieh le mo. To. Ïa. Ïa thap mynta ïa le khlieh mo. Pra ka ju de le ngi mo. Chais le. La bakla le mo. Ka khlieh jong nga ruh ka biang de le mo. Chais ngi ïa thap mynta ïa mo. Ngai thap shuh le mo. Chais le. Ngai thap shuh re khlieh le. Kane khlieh ruh ka ju kum nga hi de le. Chais. Ngai thap shuh. Oh map le mo. Map. Map. Mo. Ta, sa ngi shongkai noh ngi shiphang. Shongkai noh. Shongkai noh ngi shiphang mo. Ale, ta ïing jong ka chik pat ngi leit. Ap shuwa sa ïing ka chik. Ïing ka chik ngi leit mynta. Ki dang ïa don briew de. Ngi leit noh kham shibit. Mano ba don? Don kitu ki ba ïing ba seng. Tam mynta pat ki ong don briew, la leit sha Guwahati. Em, ki don kein. Mano pat ba don? Mynta ka sngi ki don beit. Tam. Ako ïa sngi ni, si leit mo. Te kumba ki thied shuwa da kiwei ki jaiñ ne, kine ki jaiñ kiba thngiat thngiat, kim long re ban leit. Kam treh mo ka chik la nga riam kumne mo. Eh, kam treh re. Pyrshah mynta kim peit te ïa ka tu, ïa ki peit beit ki riam ne. Man ba riam kumne pisa pat nga don de. Em, ha ka pla jong phi kim tip te ki ïa peit shuwa ïa ka riam de. Lada phi la biang ka riam, ym don ei ei ruh. Ki treh beit. Ki treh beit mo. Oh, ta ha hi shongkai te mo. Te. Ki treh ïa phi. Ne. Oh, ka mut ïa u kata ka bit ne. Tang tar tang lang mo. Ka mut ïa u. Ka mut ka business kan. Ta ka ini ka mut ka ngam tip. Ta ka ini shongkai shong ni mo. Ani, oh, business ka mut long kumba khaii tu kan. Khaii kumno? Leit ni die situ situ ban ïoh long ban ïoh kan. Balei tang ïa kata ruh phin pat nang mo. Oh, phi die phi thied situ situ. Oh. Kaei kata kaba die ba thied phi situ situ? Eh, bun hi nga. Thied na die. Balei phi kren phi phi khih i khmat? Kumne kum ñiang chuit. Ha? Imat ka dur jong phi la long kum ñiang chuit. Akar. Phi li. Kumno pat phi wan ïalam kai ïa nga shane pat kren beiñ pat. Em ngam kren beiñ re. Phi kren ïa nga phi leh. Nga kynmaw ba nga leit ai bam sniang. Katu ka ñiang chuit ka khih ki khmat, ka khih kumne leh ka khih. Ka khih ki khmat ka khih. Kum ka dur jong phi leh. Ta phi ïa ka dur la dei pat phim ju peit re, ka dur jong phi. Ngam ïohi re ka dur jong nga, ka dur jong nga phi nga la tip ka biang tip top. Ka biang ma. Tang ba ka la synti. Em, ka jingsynti wat ong se. Ka dang khlaiñ da ka met, kane ka synti khongïang khongwang khnging ruh um lei lei re. Ka dur jong phi lei kum tu kyndat hi lei. Kyndat? Ka long kumno leh? Nga da peit ka khlieh jong phi ka long kum ka khlieh kyndat, ka dur pat kum King Kong. Oh, kumta sa phi ong. Hoi, ka dur jong phi. Kum King Kong eh, kum tu King Kong bai. Sha ïohi hapoh TV tu King Kong. Oh, leh nga long kum King Kong shisha se. Kum tu shisha. Wow, tip top palat leh long kum King Kong leh. Shano phi tip top kum King Kong. Ka khlieh kum tu. Dikhan ba kyntur lum shitu. Kumta sa phi ong. Te to ym lei lei leh ngi shin. Ïa bunian naduh mynne te ngin ïa long paralok noh ma. Te ngin ïa peit kai noh kine ki dieng ki siej, ani ki itynnad bha. Naduh mynta shi khmat ngin ïa kynduh ngin ïa long dus noh ma. Biang. Te ngin ïa peit noh kine ki lum. Ki jingitynnad mo te ki lum. Tang ba ngam ïohi bha te nga la sniew khmat. Ap mo ngan da dang kane ka ïit mo. To. Phi phi la kham ïa i. Oh, di phai shane to ka ïit jong phi se. Nei le phi ti ne ka ïit le kaba itynnad palat haduh kane kane. Em, ba ai u doktor ka ïa ba sniew khmat. Oh, di u doktor ba nangno ba ai ïit khmat ïa phi kum kane ka jingbabriew. U doktor. Ta kem na ei phi leit shim. Na Shillong. Na Shillong. Oh, te. To doktor ba stad palat ban pynshna ïa phi kum kane ka ïit khmat mo. Em, haba don kam ban deng kum kane de. Kiwei ki ïit khmat nga i ki don saw tylli, kane pat ka i kum ka don hynriew tylli ki khmat. Kaba best palat le mo. Ka biang kaba rem dor pat te. Oh, ka rem dor ban ïit khmat mo. Oh. Oh. Ka rem dor ka kane. Kitu ba ong phi ki don saw tylli di kham duna ka dor. Tu di ïit khmat. Ïit khmat tai. 10 tyngka, 20 tyngka ro. Ïoh te tu ban thied. Nga ruh nga kwah bha kein kum kine ki khmat. Em, dei ba bha khmat ym long re dang kum kane. Ka don power de, ka don dawai. Ym long. U la ai dawai ba kham khlaiñ bha imat ne ki khmat mo. Hoi, hoi, hoi. Imat u la pynshna kyrpang na ïa phi imat ne ki khmat. Hoi. Shna kyrpang kine. Ta ka daw. Ïit khmat harmonium kine. Oh, ka mut phi da deng kane ki khmat phi mih hynriew tylli ki khmat mo. Em, shu ïohi phi kein bym deng ïit. Oh, kumta imat. Imat kham khlaiñ ka khmat jong nga imat mo. Nga ïohi haduh hynriew tylli ki khmat. Khmat jong phi ruh ka la sdang sniew hi, namar tang ar tylli ruh phi ïohi saw hynriew tylli te. Oh, tang nga kwah kum kane kein. Kane phi da peit phi ki briew phi ïohi kano ngut. Ka juh hi kum phi. Oh, nga pyrkhat ong deng da kane nga ïohi saw san ngut te. Ïohi kham jngai kein. Ïohi kham jngai. Oh, ïohi kham jngai. Ka mut phi da deng da kane ka mut nangne ka mut phi ïohi shaduh shatei. Oh, shaduh shatei. Katba dang kot kane. Ïohi lut baroh. Na haduh shatei ba jan tuk kita ki lum sha bneng ruh, kita ki put ïohi lut baroh. Oh, kumta mo. Te ka best bha ta ka ïit khmat jong phi. Te shong ne ruh la sngew dait lut ka ta ka. Ani, te ngin ïa leit noh sha ïing ngin sa ïa kynduh pat ha kawei ka por. Te ngin ïa kynduh pat, lano pat ngin ïa kynduh ban leit peit kita ki chik ba ong phi. Oh, kita ki chik next Monday kein ki ong ki phareng. Next ka mut kumno? Next ka mut hadien. Hadien, hadien katno sngi? Hadien ban wan kein u sngi Sunday, sngi Blei kein. Hooid. Sngi Blei. Hooid. Te ngin haduh sngi Blei. Hooid, haduh sngi Blei. Ngin ïoh ta ka chik. Ïoh kein. Phi hap thied noh da kiwei ki jaiñ mo. Thied noh da kiwei ki jaiñ. Te ngin sa leit lang. Biang, tang ïa leit noh. Ale, ale. Te ngi kynduh phi mynta ni kano ka jingsngewtynnat ba mo. Mar ïa kynduh phi de. Kynmaw kong phi de.